O raja rakuanshi usamla ubana indur ola duai yala kajing im hakapor ba udang don hakam sim kajing it bat kajing kemen ba uwan kai khnang shari sora harangkat bat kabai thma jong u kasonam o raja ola yap ai nda kabala bret ya u hariet kabadon hajan kawai saudong bat ka kaipot jong ki doktor kayathu ba ki don artli kidak jingmong hakaba kawai kadai na shadin jong kakli bat kawai pat masyakmat jong kakli kakmi jong uraja kayathu mentakasngi ba ukun jongka udeng ya kikser kiksa ki ba dor hadu si peulak ha kamet jong u katba kum ka kubor jong ka NDTV kakmi jong uraja kayathu ru ba ka sonam kada penbor ya uraja bandeng ya kita gicindang ser ki berem dor ha bat ka uma rakuwansi kabadai kakmi jong uraja kayathu ba kadai ka jingkwa jong ka sonam banwan kai syakithan syatai lamingi tangba kim shem lathit setia na kabanta ban lek phai pat shalaying ngakali ya urja ba udeng ya ukun jirik ser hanrei uong ba ka kwa kasunam ngaladon ka jing subas niu ba ka la bandon kanu kanu ka buit niu hanrei na marba ka idon akor bha haying hasem kamta ngam shem lamudur ba kanjin dajia kumne ong ka kmi uraja ka jing tok kit ki pulit kayathu shu ba ka tei ka waj ka ba pendon kam ban pom ya uraja kadai ka bal thit khnang na kuwa hati bat ya katai kawaj labret no hajan wai saudong bat kam dai setia kawaj kaba kiju pendon kam ki prasnong sha kathan sora katai kawaj kadai ru kaba dang thamai bat lathit khnang na kabanta ban penyap ya uraja bat katai kapau sai ba kajing penyap ya uraja kadai kabala dep thmu lupa